Kani gede ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulia phi da imeri nong ti walang. Kini gilong kimat ki bakongsan jang ka khubor mata ka stem. Yakranu Menteri Rangbado Kari Narendra Modi baka Presiden jang ka Tanzania ka Samia Suluhu Hassan halor shibun tli kimat rekam ban pen klanyi ka jingede hapdeng kini ki artli kiri. Election Commission jang ke India kalapan bena ya ki sngi tap vote nak banta ki sandli ki jela ki banjet ikinong mikmat ki bathamai sha ka yeng darbar thau anjela. An penlong ka mock exercise ha ka kharak Urisau da ka Meghalaya State Disaster Management Authority bala batharu ki pajba bakim day ban sons ir ya kani ka kam. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ulai keren barka Presiden jangka Tanzania ka Samia Suluhu Hassan halor shibun tli ki matre kam mentnin ka singeh New Delhi. Kita ki anmur ki nongelam ki lai keren halor ka jingidei ka bajan ha ka tre ka ta habon ki liang ha padeng kini ki artli kiri nadu por ki bamenchua bar ki lakut jingmut banang penklan shushu ka jing tre lang nang ni shakman. Kibar ki bakham kongsan balai keren hapdeng ke India baka Tanzania ki kinthop ya ka jinge trelang ha ka kam baiting ka khai pateng ka jinge dari bar ka jing singan ha ki rotnong bakilin tidur yau ki jing puli ki bakham halor bar ka jinge re paralok hapdeng ki pat nyong song snong jong baro artli kiri. Ha ka jing keren shikilat pathai khubor ringkat bar ka Presiden jong ka Tanzania hadin jong ka jingelang Menteri Rangbado Narendra Modi ula ong ba kalong ka eke ka bansa kan mau ba ha ka history ba min ka sngi lanang pen scam shushu e ka jinge de paralok bala slem ba padeng ke India bat ka Tanzania. Ya ka jingjit nong mikima thamai sha ki ying darbar thawan jong ka jila man Mizoram, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Rajasthan, bat Telangana, an penlong hapdeng ka nyau pat lai putri unai wing ar phulai, baka jing nyau ki buat ha barok kiti ki jela kan long ha ka lai trik uno pra. Ke Election Commission min ka si lapan bena ba ka jing thap vote ha Mizoram kan long ha ka nyau trik unai wing, bat an pen bena ya ka jing khot penlong ke election ha ka khat lai trik urisau. Ha Chhattisgarh ya ka jing thap vote la phya ha ki ar banta. Ha ka wat ka beningkong an thap vote ha ka nyau trik bat ha ka wat ka ba ar labu sngi ka jing thap vote ha ka khat nyau trik unai wing. Ha Madhya Pradesh ya ka sngi thap vote labu ha ka khat nyau trik unai wing bat ha ka jela Rajasthan labu sngi ka jing thap vote ha ka ar phulai trik unai wing. Ka Telangana kan thap vote ha ka lai phutrik unai wing bat ya ka jing pemna ban khot pelong election an penbena ha ka lai trik unai wing. Ka tarik ban penbena election ha Chhattisgarh ka dekhat lai trik urisau na ka benta ka thup ka beningkong bat arhui tarik urisau na ka benta ka thup ka baar. Ha Madhya Pradesh an penbena pajba ya ka jing pelong election da ka jing da Election Commission ha ka arhui tarik urisau bat ya ka Rajasthan ha ka lai phut tarik urisau. Ka Election Commission jo ka India ECI kalapan bena bai ka election sitting samai na ka benta ka Saphulai Tapi Assembly Constituency ha Nagaland an penlong ha ka nyau trik unai wing ar phulai. Ka ECI kala shime ketika rai ban pendap ya ka syuki ke bala sak thali hadin ka jing khlat no jong MLA ubadairu unong ai jing mut bakongsan jong ka tanat social welfare ka Nagaland unoke wangno ubala khlat ben ha ka arpu pra trik unai lar menta usnem. Ka jing thap vote kan long ha ka nyau trik unai wing ba ka jing pendrung kerteng jong ki kertong ki banya khon ha ka tek election kan long ha ka khat lai trik urisau. Ya ki vote an senyau ha ka lai trik unopra. Chief Executive Member CEM jangka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC uba penyat sing CEM min ka sngi la shang jelang bagi officer rangba jangka World Bank banyak keren halor ka trik ka na ka benta ka jing khut jing suba habaro kishnong ki bahap apo ka KHADC. Habai keren mikinong pathai kubor hadin jangka jelang uba penyat sing CEM mulai thu baka KHADC da ka jing trelang bagi shnong ki thau kan sapelong ka program ai jing hikai ka bakarpang ha ka bai dei baka jing don kam ban penyak khlat ki nyut ki bapuut bat ki bampuun. Ki officer ka World Bank ki beladon hakate ka jingelang kilong utheri Martin bat Keith Newman. Ladon langru uridhiman saha bat uba W Kharkrang na Meghalaya State Pollution Board. Uba SIM loong ba ka Executive Council EC kala rai menteri ringkat bagi nong sensar hima bagi nong penyat snong ban penlong ya kani project rekam ka bajam. Shushu ulai thuru baha ka EC kala shime karai banang watshu ikijaka banbu ya ka Recovering Center na marbaya mentahi ka dan tangkawai hamaulai mauro. Haki por ki pansawan an sabu ikijai center ha kithan nong kondong ro. Kari ka khubor ka wanshpi na ka Akashwani Shillong.
Office Trekam jong Deputy Commissioner bat Shangkono DDMA East Khasi Hills Shillong ka ajing tip baka Meghalaya State Disaster Management Authority MSDMA kan penlong ye ka mock exercise ha ka khatatri risau nadu ka por khandai beji men stem an penlong ye kani gajing persang pentebit ha barok ki district jong ka jela ka wei hadin ka wei la penondur ye ka mock exercise kum ha ka kep ba khiu jumai ba ha usnem khat pras ba khandai phunyo Weni ki dikhot jong National Disaster Management Authority NDMA unsa dan lang man khmi ye kate ka jing persang pentebit Kamashwala de penlong ya ki jing ai jing hikai ki pakarpang na kapanta ki brio sarkar ha ki district ki ba pher kat bai ki exercise ka bakham karpang shesho na kapanta ka state bat ka district incident response team an sa penlong mantaka si ka shpotri gurisau da ki dikhot jong ka NDMA Labo iki brio ki betbit ki ban khmi ya kate ka mock exercise ha ki dong ba ki ken toy ki ba pher Kum shibinta na kate ka jing persang ki jing kai pentibet kin sadan shibon ki brio ki ban khi ka tre ka ta kum ha ka bay rap bat pelat ki brio ki badan ha ka lanon ka jing ya ki kali kit nong pang bat ki wei kum ta la patha ki paj ba kim dei ban so shep tieng hendai pen ban ki dei ban yasnok tilang bat ki jing pen bet jang ka sarkar kham tam e ha ka jing ya jong ki kali ha surong Menteri Ketenat Ayush jong Sarkar India Sarbanand Sonowal menhin ke SHILLONG bahkan sedang ketenat puli Ayush ha All India Institute of Medical Sciences AIMS ha kani keri. Sonowal ulakran ne kani ha ka jingilang jong National Ayush Mission ke bala penlong ha Mumbai menhin ke SNI. Sonowal ulaong ba ka sarkar ka persang borba ban pentikina ba ka ri ka biang markat jo ya ka jing ajing sumar kila jing start medical science jong ka juk menta markum juru kila sumar nong pang kum bala ai pateng da umen barim. Utu menteri sarkar ulai thu bamenta ki dan hadu palat khandai spa teligi startup ha ka liang ka kom penbiang jing sumar ya ka koi ka khia da ka jing start umen barim. Chief Secretary jong ka Sikkim VB Pathak menhin ka singi ula shong jingelang bat ka kanhon Inter-Ministerial Center Team IMCT ka bakhmi ya ki jing e ki ba khamat do Sikkim menta bat ka katei ka de ka kanhon ka ban ai jing mo ki lat rekam banyak pan bha biang ya ki jing do ki ba ka Sikkim kala mat na ka jinglen shap ko amsaw ya ka jingelang la panlong ha ta shilling secretariat ha gangtok Dalam khamat ke kanhon IMCT do Joint Secretary ketanat ki kampo yang ke Sarkar India Anand Kishore Saran bat ki wei ki dikhot ki kintup iki officer rangba na katanat boarding ke rep keriang katanat bisa tingka ke road transport bat highway ki kampon roy ki than nong kendong bat ki wei Nakaliang jong VB Pathak ulapan sngau ha ka IMCT ya ka jingkhia jong ki jingdu babon kum ka jingdu jong ki surok ki jingking ka boarding electric ka jing sam kinala ki beren kamban maramat no mardor ulapan ya ka lat ban penjen suri ki kindon khana munyo te no kham gloi ki jingking ki besipor ha ka tuk ani ki jaka ki beren kam ki bamdan lat shu da kamboi ban penya so lenti Hasikim ka jingya briu na ka jingwan len chok saw ka lakiyo siya ka lai pusaw ngut ka bakantup ya shipongut ki sipay. Katkum ka khubor balayo na ka Sikkim State Disaster Management Authority SSDMA kidang non sa shis pa sanut ki briu ki badang ja. Layo ban pelat ya arhajar san spa nru pulai ngut ki briu ki belangat ha katika lan shleum tat haduk menta berkembah nriu hajar pras pa saw punya ngut ki briu ki don ki belalet ban ri ha ki arpu pratli ki ying dara ki basipor. Namar ka jingwan len shop ka bakin dekan san jok saw hatista haduk hat saw tuli ki jingking kila sya rong no ha ka ki sipai jok Indian Army ki dang yai persang manwa di ki para sipai ki belaja nalor kata ki airu ka jingkersan banyarap e kumba khat news pa angut ki nongwan jengok kai perthai ki berang sakut mentah ka than lachen lachung thangu bat chungthang hanot Sikkim da ka ba aibam bat jing sumar ya ki ba pang ki besitam Layak ban pelat iki samla puli jong ka Assam ki bela sakut Sikkim hadin jong ka jingshle ka bejur bat ki la poi ha Guwahati menhin ka sengi. Kat kum ko khubor belayak lum la ong ba ka Sarkar Assam kala pha ndu tuli ki bos sha Sikkim manin shaw ye ki ki samla puli. Kat tu kani ka khubor kala kut ba kala wan chipi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata ha khubor phra baji nginya so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbu da ka khubor phareng ka por phra khatsan minin. Kani ka ka Akashvani Shillong so bhaban bantai ki khubor na Delhi.
नमस्कार।